Sai sen pat ngai khoblei I je pi wei pi baro ki bapek nang bakane ke channel kane ke por ya ka bangin penkut ya kane ga jing kai phang kumno phinle ban yo jing pen im ti ha kane por don satang arteli ki poin ki bakhadu bat kumba laong ba ka jing ai ni ki poin kalong tang kum kita ki mat ya ka bangi de ban yai leng ba te ki jing batai ru kenom slam te ha kane por ng sedang no sechai bat ngin yai menta ha ka poin ka bakhandai ka badai phang ka jingpen baptis ha man sim bakhoi te nginam la ne ka por ka ban yakren we musim bakhoi kumno ban priang yu ten ringe scam ma ka por ni se yo ban yakren shu yo phang ka ne bat ki we pat ru ban tai badon kam kita ki so nang ta ki bor ki bakham ha ko mangi sim na to ka sithi ban kong si korean ko nong bakhar khot ba phu we nang ta se ki we pat ki jing yakren ha ke jing de bar musim khoi ki ba bon jaj teng sayo ten rei ka ya ka banta te inam su e rei ngin yakren be tang khndiat ha jing de bat kane ke jing don kam ka ba khrau ka ba ka de we baro u bangai ban yo ban wan ha ke jing pen im bangin de ban yaj lang ba hadu musim khoi te man tangin yo tang riu teli kini ki point ki ba kongsan ba ki kini ki sop point ki ba don kam ba tang riu teli ting ya phai no bran ka jing de bat kine ka baning kong point ka baning kong kalong na gini ki sop point kalong ban yo bor halor ka jing le ha ka jing im ka jongi ha ka jing sekri blai ti bangi phai ka ne hilap na kam ki apostol ka nong maning kong khot ba pran ha ka ba jisu wang to pori ki apostol bakin ap tan na pen kupiki da ka bor na jorong khnang ba kilapan phla yeu ha Jerusalem Judea Samaria bat hadu ka bakut jong aperthai ting yo I kum kanuk saru kumno ka ba ka dapan kelai ki jinglong ka jong kibriu ha ka ba ki la yo ek ni jing baptis man sima khoi kum ba ka long yo Petros ha ka bangi phaina gospel kum Markos ba khatsar khot ka ba nrup khandai ha ba ka weni ki sakri jong rang ba leng do ha ba ka ong yo Petros hato por hato meru memlong we na ki ba ya don kat ba uni jisu bala sanat phna umia ka ba on sanat phna kum ta ter ti kai ka ba uang jubab kum no uang ngam tip ngam sem phang ka ei phang ting yo I hadu kat no ka jing sakri yo blai ba klem se ma khoi kalong ka ba dang tlot bor ten re hadien ka ei bangi yo I ba Petros kat kum ke history ukloi yak ban chasa not phna da khong pong klem don sep ting shu te kumjuru haka ei ka ba mangaru kum unong kren ubabu ya kane ka jing hikai kalu no nga so thu ban nga mat ya kane ka jing long haka ba baning kong haka por badang priang tang hadu jisu kata ka bor kampat long kata ka jing le rain karang don nang ta ka jing shifting bat life po ka jaj ka jing duna ha ka jing sikri blai karang don hadin bala yo priang yo musim khoi ka bor kalong arsha kalong laisha te ya phai shu sak wei pat ka banta ka badon kamha ka wei ka shu ka banta ka badon kam kalong banginang ban san ha ka jing long musim ha ka jing sakri ya tin ka jong blai kan pulai nak tin ki jong blai ha ka jing de kan ka banta ha ka bangi lap na gospel kat kum yon song bakhan ru khot bakhan lai kong nrei onda lawan mau man sim ka jing si sia ken un yalam ya phi sia ka jing si sia baro namar om kren nala de nrei ya ki e ki eru kat ba un yo sngo un kren pat un pen pau ha phi ya ki e ki eru ki ban sawan pe man sim ma khoi lani phai ke phesa song ban rir khot bakhan yo kong man sim ma khoi ulong utam no petrika me tin ki jong blai ane ba tin ki jong blai kalong kawai lam ke jong man sim ma khoi ni ha ba jisu ukren ya kano katrikam balai ka daw kalong marba ha ba ukren man sim ma khoi ba don po jong u pentrikam bat takalong teladangi ni klem don yu man sim ma khoi ke im jongi ladangi ni trikam mano ban pom hoi ni kan ka ju dak tin ka jong blai henrik mano ban pom ta ka wai lam ba kan ya mesin te den ka ta ka daw ka don kam ya man sim ma khoi ba un long uta unong pentrekam ya ka tin ka jong blai
Nata Yesu sa kapoy nga balay kalong kanang ba un penlayangi bat ba ublay un priang hun yangi habangi ngimane ya ublay. Tingan ai artli record Bible hang ni artli haka jingya day bat kane ka jing syakri kaba ladangi syakri ublay tang haka do kaji ayu. Dan pula nang kitab Isaya long arpok na record pakalay kong teu try ong namar kumba une upailang ula wan hajan jonga badak laka sentur badda lakir miang sentur ki burom yang andre la penjengai no ia kadunut jongki nanga bad kejing septing jongki yanga kalong ka hukum briu balai kai yaki te ladangi syakri ble hakar kom tangkum ka hukum briu kam don jing seso akmar ke jong ble ublei unum priang satya bad kaba khamsai susu nag jutang bathmai yonis longba san khot kabalai wong ndrei ngangam priang ya ka jingpla na ubriu ndrei nga ong ya kine kekeru ba phin yo like im to haka jing de kane ka jingmane ka jingero ne ka jing sakri ka jongi ya ublei ka jingmane ka jingero pulai susu sa ka weipat ka benta bat kata kalong ka ba priang huna khamat ka jong blei Yonis kalau basar khot kaba ar pholai kong ndrei ka por ka jia pat kalong mentak keng habaki nong mane blei ki basisha kin ya mane ukpa ha ka mensim bat ha ka basisha naba ukparu uwat ke ki bakum kita ban mane ya u kane kade ka benta ka ba ublei ukwa yangi habangi mane ngi syakri ya ublei klem mensim khoi kumala pulai sakmat ublei unu priang hun satya tenrei hangno bat dakumno ngila masakri ublei de satang onda habau mensi makhuj kula don po jungi namar ka hakano karukom ngabangi phai ya kane ka benta ke ka boy jisu ya karen bagato ka kanthe samaria niyo ya ka to kantin ka bong ha ka mensim bat ha ka basisya nya phai tang ini iwi jingmur bong ha ka mensim habong ha ka mensim ha tin original krik ong en newma ka kantin en kamumut halaneda newma kabamut mensim makoi habangi sakri oblei hakajing mane ka jingaro ka jongi ni dei ban mane banyaro da ka jingdar kat mensim makoi lane ha mensim makoi te yakane ujisu ong kadang nomar kalong yala deru haba usakri umane uyaro ya oblei haba udang don kane ka perthai ule rukum ta naringi phaya kane kat kum gospel ke jong Lukas klong ba shibheu ro khar kar phuwei ka ong yini kan ha ka ta por jisu la chat kemen ha mun sim makhoi te yala de ule kum ta na kata kadau ka don kam ya phi yanga iwi baro habangi wan ban sakri ublei ngidon kam ban le kumba ujisu ule telo jisu sakri ublei da mun sim makhoi hato mangi menta habangi dikin umbut jong u hato ublei so bhama te na kata kadau nya phai su sa gawai pat kaban penjanai ka dikejing mane ka jing ro jungi ladangi pule na sithi ni kong petros kalnong ban kon khot bak sip heu du kharar yo i ha ka to ka benta ha ka ba kumno ka tinjong blei ka thu ba ha bangi man ngi ro yo blei ha ka jing don kat ka jong munsi ma khuj ani ha la ne da munsi ma khuj kai ka ba jia laong hang to ba ki riu khuj jong ka jutang ka barim ki nang thulu pa jong ka jutang barim ki dakwa bandon ha kini ki por ki jongi haba mangi ngi mane ngi ro e blei ha badda mensi makhoi namar kam simpat long hak por joki hande kala long ha ki por jongi menta bakum kane ki jing mane ki jing sakri bat laong baki angel jong ka beneng habangi ha kane perthengi mane ngi ro da ka jing don kat jong mensi makhoi ki jing jongi ki dakwa banat dem jongo hadukat no ka don kata ka jing suhun khmat ki jong blei habangi ngi mane ngi ro da mensi makhuj ku mau jisu ule te kane kalong ka ka bau blei ukwa yangi te klem mensi makhuj ngimla am persung bahai blei te sisu sa gawe pat kan numar basau balei bangi don kami mensi makhuj idon kami mensi makhuj ganong khnang ba ngingin la ban duai ha kata ka jing duai ka bau blei usuhun
Mengia pahang ni pulai nak kau kitab wisaya nak nong ka ba ar popra dekot bakat we kat ar kong ini kentin nrei da kirmiang sentur kinong we bada we pat utli un kren ha une upailang ha ubau laong kani kalong ka jingja thai to ai ka jingja thai ha utau batlot bat kani kalong ka jing pangat panban kimmon ban sngo thì hang ni yo shem ni nei ki the khot bible ha ba ka don kam ha ka jing de bat ka jing duai ki ai ki tu kan tin ka bau isaya nadu ka news pas nem haswa ka jong jisu ulai thu lupa bat ulai yo i lupa ba ha ki por ki briu ki jong blai kamut ki noi thu lupa bat ki briu ki sakri bahayo blai kin kren om shu da ki language kaba bani kinom kren da ka tin ke jong ki jiu nrei on kren da kita ki tin jong ki nong wei te kala jialong ha ka sing pentecost ni kemau kam ki apostol kaba alonong ha ka ba kumno kala jialong kane ki Israel ani kitu senram ni jong jisu bat kitu ki spa ar phongot kiat don hang to pentecost kai ka bakal jia to por kilia duai haki wei pat kitli ti kala long kata ka jingkren da ka suntur jong kinong wei ha ka ba sotanat kalong ba kidon kita kinong mit ta kinong elam ta kinong libya kinong egypt ki ba kilong jingai ba na kata ka jaka nang to ki jingai ba nang to na ri Israel ndre kila ban duai hak tin ki jong ki kala long ka jing longo namar ki kren da tin no way nrei ke jingmut hang nei kalong bagi kren ki wei pat ki kren ki thli bom tip bang yong te ka ta kalong ka wei ka ba don kam ba ha ka jing sakri ke jong yo blai ting ya kren khndiat khansoi ha ka jing dep kan ke jing kren thli ka ei ka ba kan ke jing kren thli kalong bat hadukan no kalong ke jing don kam ni pule sa khndiat ka bong kum ne naba ulaong kane kalong ka jingja thai to ai ka jingja thai hau tau batlot bat kane kalong ka jing pangat panban kimon bat sngo wi saya yo i ya kata ka jing bomon jong ki Israel ban sngo bat bakim semlange ya gospel tenrei kalong bade kata ka jingja thai kalong ka jing pangat hadukan no kane kalong ka badon kam kapoin menta bingin ne kren ne kalong kaba klem mensima khuit nginom la ban janai ngimla an penjanai ki jing duai ki jungi langi duai sabat kat no kanoru nginom la an penjanai kadau kalong mar hobriu kadon ka jing thai kadon ka jing tlot te ha ka jing de kan ne ka jing cha thai pat ka jing pangat kadai ka kaba tin ki jong blai kong panban ki mon ban sngo dengan ai khndiat ya ka kaba ngia experience banga ngaru nga experience haka ka bangi sedang ya ka balang haka por ka baningkong hang ne hadong stoin haka por ka dia sedang hadukan no blay ukta ka jing im jongi kumi khna samla ta ka por ka jing kta ka chu kalong ba kraw hadu kata haka por badang sedang ngirang sedang haka kum ka fellowship shwa habangi plong ki seng por janmit ni sedang por san baje hadu ki khandai steng nompat la satiaban kut kata ka jing duai mar kata ka jing dap ka mensim bat kata ka jing bang ban duai kalong hadu ba bun sin pat la ban yo ektin ki jong blai ti hadin kata pade susu abangi penong ki jing duai haki kenja jing duai lang fasting lele hak por mensni lang sedang sedang haki por nri baje ne san baje men step ka jing kut kalong ki san nri baje janmit Kadway kar kanta hake jing duai ka bada ka fus tak ka jaba pertajam bat ka ba duai da ka ba plai lut ka bor baro kat ka bala te hata ka por ka jing telot ber ka jing thai ka lalong kat ka skai bala be ki bri kam la shu ban ring penhiar mersim kala haban kalon kalong hadu kata te habadang duai da kata ka jing duai ka ba klem pat penjanai namar ka jing duai ka ba la penjanai ka de satang nah bang layo ban keren ki wi pat itli
te kata kapor ke jing phaj kalong ka bom la su te dalayo pada ya kan ke jing kan theli kani kalap long kata ka jing ja thaj bat kalalong ta ka jing pangat namar habang ngim la su ya kaban keren daki ketin habang ipan ya kono aga jing duai saj ngi duai ngi express theli kalalong ka jing pangat ka ba ha kata kapor habangi ya duai klem pat yo ya kan ke jikren ki pat klik ke simpor ngila ban duai tangki kharwai khar kanta hadin balayo ya kan ke jikren ki pat klik namal penjanai ya ka jing sekri blai lengba kani ngila ban duai hadu daki arpeu hadu ki arpu kanta ha kita kipor te kalau long double treble te haju ka por isu nya pais khandiat naka siti seki rom kalong bapra khot bar pun ri kong kum jude mun simru yara plem ni kijing tlo jungi namar ya kai ngin duai kat bandai biang ngim tipsu andre sisa uta mun simhi ukarpat naka bantai jungi ha ke jing ut hir ki bom la ong te haba duai ya ki jing duai khamtam e ki jing duai site ki intercession prayer te hadu kat no kalong ka ba ladai klepan yo ka jing duai ki wai pat ki thlik pat la janai ya ki jing duai te da ki pheuding spasien ya ong ya ka ju pat hadu nang shu ban keren nang shu ban express aa te andre hadin ka ba ngilayo ya ki jing keren ki wai pat ki thlik hadu kat no kabangila ban su express hakine ki thli kalalong ka jing suk hadu kata-kata bat khamtam e kane ka wei ka banta bangi phai na ka sithi se ki rom ba phrar khar phunyo ka bong ndai uta ke nyu bai yiti do nut u ithu ka e kata ka jing mut ka jong umun sim na ba ukar pat na ka banta kiri khoj ka ba kum ka mon blai te ka jing de berkane ka jing duai ngi tip bala ngi duai bat ka bible ko ongom ta la habangi duai kana kono lada kata kejung dua jungi kam long kat kum kam mon kejung blai ngimyo e kejubam te han bangi duai kat kum kam mon kejung blai ngio e kejubam te ha bangi duai ha kejung duai kejungi lengba kan kejung duai thli ladangi suthu sai kadari kata kejung don kam ngi express ngi duai no hakin ki thli te u munsima khu wadon support jungi u communicate ni u transmit ya kata ka khobor nangi ya ka jingkwa ka jungi sate sabaneng bat nabaneng ngiyo ban receive ya ka hakim sim jungi bat ngi suthu balahun ke sim jungi bat ngi i stang ya ka jing jubab ya ka e ka bangi ngi pan te namar ban panda ka ban debiang ngim tipsu kumba u fikri jong blai wap stopol wala experience ka jing duai ha ka bakan jam sim u experience bat hangir ki ba mat ya ka ju ngi suthu kalong kumta nang ta shisho ka poin ka basan nagining so poin kalong namar ulong unong pen thamai yaki men sim jungi tito slaisan ka ong ulapan im yangi om na kijing le ka hok ki bangi hingla le andre kan bakum ka jing sne ki jing ura ki jing sai ki jing kharsin bat ka jing pat thamai men sim bakoi nang ta sabat ki weide ki bedon banta bat kan ki jing pat thamai men sim bakoi te kumbalong hakar kom jong gajany gaji im jongi kalong haba umun sima khuju don kajing pan thamai kalong man la kasngi man la step niyo ita kajing persle pa thamai tena takadaw klem umun sima khuj anom la pan thamai kajing im gajongi mat ka ba khadu na gane ka kajing don kam kade na ka si thibani kong yo ni song ba ar khot ka bar niyo ka bong ba ta kajing persle ka hikai yangi te bangi don mo siba khuj kajing persle ka hikai ya kajing im gajongi te hadu kat no kalong ka ba don kam bat ba ngimla ban yai sa hang ni te ni habi phai no chak we pat ka banta te kini gilong ki bangi mai phang kane kalong ba ngai kum ta kajing mai phang kane ka por ka ba kum no la ka dei ha kajing mane kajing ro la da dei ha kajing duai bat ha ka no bantaru klem umun sima khuj ngin mla ban biang ubleu mla priang hun ngi im gajongi pat bonru kejing duai kejungi usoitan utu hasiteng lanti namar bangi duai dak bangi suthu
Kai ka baji au sultan ulap tu ya kita jing duai jong yi siteng. Nre bangi duai ha ki thelik. Mar ki thelik kilong kita ke bangi ngimla ban tip iki. Nre tang uta uba transmit uba pai khobor ne chat stationeng. Tang uta uba tip te ya ki jing duai jongi lapan tip khmat ke jong blai ka bo sultan musuh tho. Pat ngiyo ke jing jawab ke jongi. Te bangin long jing duai ke bajo bro. Kedon kam yau mesti mo khui lem gom ta. Ijing dua jongi la satu do sultan ha siteng lenti ha ka por bangi pan khmat ke jong blai na ta susu nya phairu artat sakawe pat ka penta ka bakhadu bat ngej badai halo jongi ni ki baro ba kanamla banong ka ba janai ke jing sakri jongi la ha kana kaliang baro kitu ginru tuli long tang kita ki bangi suai ha kana por tang khniat kan soi te anomla ban janai de lor kata kan orim abangi phai ha kane ka tin ke jong bleng i bam dei tang ka ba ka don ka option ni ha bangi pediang yo musim khoi dari kada dei ka hukum kam dei tang option ane kata ka bangi la banjit mar balei uji su wong da ka ba sekdar ayo anis nong ba lai da khot basan wong lem da khayu brio na ka umbat na musim la ban lek hapo ka hima ublei nang ta shu ngiyo i sa Petros kumju nadu ka basdang jong ne ki jing kai ong ye gitu ki jing ong haba ki pai ba Israel ki keli kai ka pa ngide benle ko para ti ong dak ba sekdar to phin kala ka bamut nang ta phin yo jing pen baptis khnang ban yo map ki pop an ka ta pat phin yo diang ki jing ai yau jong mun sim khoi kata kalong ya phi ya ki kun jong phi ya ki bahasa jangan ya ki bahasa jan ki bahasa jangai bat kadi kita ki bau blai un khot hu ti hang ne ru ngi ba ka dei ka hukum ka dei kata ka bangi hab ban le nang ta shu ngiyo i ha ka ba ki ni ki apostol ha ba ki trei ka kam ka jong blai ki trei ka tin ki jong blai na kan mau ki por ki bla dep ha kang hang ne po ka ri ki jongi habang le jalap cheno ta chule jalap be jeka ban nge chau jisu paude ta u rang ya khat khun blai bat na ba ki mri ki wan cheka jinge kristan la chu penrung balang kum to kamdon kum kan ke jing kai ke bangi kai ha ne por te nrei ha bangi phai pade tin ke jong blai ki apostol kim shem la yalap tang ba to kala ka bamon kem sim berlakut kumta lane to priang jisu kem sim lapan kut tangum taru mereka ibe kile ngan ai genuksa kami apostol ngomba pra kum genuksan aing ni kar khot ba khat sau khat san ngiui kai ka balajia Philip ulej banyalap ha ka ke senong tengah Samaria barhang ta la yalap ek ting jong bole lapan baptis yaki Telios ngaw ya kubor ha Jerusalem bat na ha Jerusalem lakli yo Philip lahato la penbaptis ne miki hau man si makhoi o Philip ula jubab wong ba em sim para le ka tan retang bala le ikamba la penbaptis ha kata kapor te hadin kata pade ki apostol ha Jerusalem ki ong ba rada kalong kumta dei ban pa ha kata por ya u Yohanes bat ya u Petros bakin dalai changta bakin da bukti halor jong kita ki bangai thmai bakin yok priang ya u mansi makhoi te phi hang ne kam dei tang kata option ni kata theory ndre kata dei practical bat ki apostol ki dalai ya kata bat kum ka wei ru shu nyo i ka kam apostol kal no nga bakat kanait khot ban kong du nyo u apostol Paul ulai banyalap baru poe ha ka we ka sinong bak teng ke Efesos bat hang tau la keli ya kita ki bala longsran la hato hadu kano ka kerdan jong ka jinge kilaya poe bat ha ka por kilaya jubab kita ginong Efesos sang ta tang hadu ka jing pan baptis ka jong u Apolos te la keli to kilayo priang mun si makhoi ka jing jubab jong ki kalong em watang ya ta kateng mun si makhoi pa jos ngo te ka ba apostol Paul ule apostol Paul ha ka to por ulapan baptis pat yaki ha kateng ka jong Jisu bar haring kata pat
ula duai bat baki layu pediang yo mesti makhoi te hang ne yo i baki da trikam ya kane ka jing penon kam ban pediang ya mesti makhoi we pu we baro bat ngi iru kumju ha ka bau jisu ukhot ya apostol Paul atau kalau nong bakandai habau la khot yo ka e ka ba ula le ula pha yo Ananias bandu waina ka bentai jong apostol Paul bat haba Ananias ni pule tu ka kam ki apostol no baknai khot ka bakhat nyo yo i ha ka ba kumno Ananias ula le bat lo ong Paul ba ublei ula pha yo na ka bentaban yo imat bat ha jo Paul ban yo priang ya kijing ai ka jong monsi makhoi te takine ki ke yo i ba monsi makhoi ulong kata ka bentak ba pedeng kumangi priang ya ujisu ni don kamru ban priang ya monsi makhoi te nangej batang kato ha ka ba kumlong suthu ba ngilai yo priang em yo monsi makhoi ngese yo hi wei pat ki benta ha ki wei pat ki khubor hadin ju kan re kane kalong tang kata ka jing thu ya kata ka jing don kam ka ba u monsi makhoi u long badan kam bat u bom aru ban kiar lem kam ta kam long janai ha ka jing sakri jung yo blai nang ta shu nya phaim ta sak poin ka khadu ka poin ka khadu ka dei ka ba ngi don kam ban sakhi ngi don kam ban plai ngi don kam ban yalap ha kane ka perthei ha pangila ngej bat ngila priang yo jisu kine ki lightly ki benta ngi don kam ban le wei ngi don kam ban sakhi kabar ngi don kam ban pla bat kabalai klong ngi don kam ban yalap tonya phai ka bani kong e kalong bangin sakhi nan ai tang artli khot bible hang ne Lukas no makhat ar khot ba phrap khna ong uno no baro ban pla yanga hakmat ki briu te yo uta ukhun ubriu ru un pla khmat ki angel ublei rijar ba len yanga hakmat ki briu on len no yau hakmat ki angel ublei ta shu ngan ai so we pat Marcos no ma phrap khot ka balai pu phra ong naba uno ru uban sngole ranya nga ba di tin gi jonga hakan ka pateng meriu ba klim ban ba pop ukhun ubriu ru un ranya uta haba unwan ka burom upa ju lembat ki angel ba khoi katore ka benta ka bang ai lightly ki poin hni ngi don kam ban sakhi te ladangi ngi le ranya ka ban sakhi ubleiru un sale ranya ngi hakmat ukpa pat ki angel ba khoi ha ka taka bakut ka jing im go jongi te sak ka wei pat ngi don kam ya ka ban phla Probe pung balai khot ban riu ong halaki lenti baro to phla yu te un pen bej lenti ya jong me bat kan long ru kata ka jing koi yo so pet jong me kan ka jing phla ka long bada don kam ru ta nemar om dei tang mangi phla bangin yo ki jing pen im ndai kham tam e ka ba ka bangi phla bleiru un ba khli nam ta im jongi bakan long kata ka jing koi ha ka jing im jongi ha ka do ru sakawai pat rom long ba chphor khot bakhnai kong bat chphok ong lada balada men plasna dalak sentur yau jisu baulong utrai pat ben ngej halak donut bau blei ulapen im ya una ki bayap on pen im ya me namar dakat donut keng ubriu ngej ya kaban yo ikahok badda badda ka sentur keng ba plasna ya kaban yo ka jing pen im da ka donut nginge dak sentur ngi pla te klem ka ne jing pla onom penjanai ya ka jinget ke jongi de ha din ka bangi ngi la pla hadu ka sentur kata kalong ka bala priang hun khmat ke jong blai tengin namla ban ngai pan tang ban chungai chau blai namar kata kalong bangin pa dia don bantai ban sim mentalem pan ublai te ndai da ka bangi la pla kala pun sisa khmat ke jong blai nadu ka sentur ke jongi nata ka ba khadu ha ka ne ka poin kalong ba ngi don kam ne sim banta ha ka ban yalap ka jingalap kalong bon jaj dakan kono ka rukom wat ka jinglong jing im jongi lane ha bangi don ne kono ka kenja jing ai ta don ru ki bomla ban don kono ka jing ai ka ban sakri ndri ki la wat tang ban khai
pateng man penroi ke spak peru ka taru ka long dari ka no ka noru ka don kam ya ka ba ngin sim ya ka jing pen im lem im sim maka jing elap la ka long ha no ka dur te namar ba uble lo IT hangi ban pen im ka ne ka perthai tesoni baning kong no ar khot ka pasau kong ndre kumbau ble la ibet ban IT hangi ya ta gospel pan pen im ne ka perthai la IT hangi ki banang im menta Yonis kelong bar pheur khor bahwai ong kumbau pau la pha yanga ngaru nga pha ya phi nang tai susu ar korin losan khor bar pheu ong namar kata ngilong kinong kitin sim na ka pantau kris ta haka jing im ka jongi iwi pi baro ngidon kam ban long kum ha kitab Ezekiel no bala pi nyor khot ban kong du si phau haka ba kato kalong kadur haka jing im ka jungi mentah haka ne perthai ba kumno haka to lapan i ya kita kising batar khong haka ka jing thu pau ka jung Ezekiel haka ba ka bani kong don ta kising an ka tapat lam ai sa ki thiet na ki thiet la pentap sada kado na kado la persat sa kamen bat kilalong paj belin tingi lap sisu kumno boble lasania happy badhanga ni kan mau na kam Lukas mo bakhan rit khot bakhat khandai du lai phuwei hang tong yu i saphang uto uriuspa ubapoi sadujok ti kumno ukerpat yu Abraham ukerpat ong ko pa Abraham tos ngo bahase ban pha ya Lazarus han gata ong em ka ya kata num la ban le hadin kata ban de to pha wen ki nong yap tenri ya katar no mala ban le namaru Abraham wong ba ha ka perthai la don Moses la don ki nong ithul pa ti ka jingkli menta kalong hai Moses hai ki nong ithul pa mta gidang don ka jubab kalong makim non chu rei mangi menta hadin ka bangila kala ka bamut ngilap pediang jisu ngilap pediang hadu umur si makhuj ka deyangi bangin pla ngin yalap namar ublay mentau la shania yangi haga jaka ga jongki ti nadu kaba ila poi hadu to benta jong ka jing pen im kaba katkum ga gospel mathil soma khandri ru khot ba khat khandai ngi iwatang ha bangi poi hadu kan ka benta jong ka jing pen im ka bangi su thu bo jisu de utrai patang hang taru ublay la ai te ki shabi jong ka himai ki beneng ti bandayo hadu mesti makui lele kata ngila kidram la dengi klempla kamat ki jong blay namar ublay ula bu yangi kaba ngilong kita kinong trelem badu ula bu yangi yang pulen kitab Isaya no sa pulai khor ar phuwei wa ngala penlong ni pai lang na ka bentai la de bakin ya lapi ke jingero jonga ikan mau su kai ka ba jisu ai tok parjipang uding bom siso lada ngingi klem ya don bentah ka ban priang lem ya gospel ngin sha sim jeng ken biang ha khamat ke jong blai te tangkat to na ka benta jong kini ki poin la ai lengkot ka we pat na kini ki jing don kam te ngangej ba tangat to kala biang te kum ka jing slok hai nei benta ba penkut ngakwa ban ong ya phi iwe phi baro ki ba la snap bat ki balai osngoi kan ki jing kai kumno phin le ban yo jing pen em lada phila snap na du ban ningkong ka poin ban ningkong ha ka jing kala ka bamut hadu katno phi phila kala examine nya la de ha ka poin ka bar ngide ban plai ki pop kum tar ter phin examine nya le hadu ban apoi ha ka ne ka poin ka ba khandai ka badai sapang ka jing pen bapti samun sima kui hadu kano phila long ki ba laya chadu to benta te nang ta susu khilaidon bentan em ha kan ne ka jing alap te ha ba phai ha ka jing de berkan ka jing ba kan jam sim ngakwa ban yathu ha ka jing de na kaliang jonga ko mu ba ai kan ka jing kai ngai kan ka jing kai halor ka ka bangala experience nadu ka basdang hadu ka bakut ha ka jing de begini ki point nak ta ka daw ngai ya ka banga ngamat ya ka banga ngasem bat ha ka banga mat ha ka jing im ka jonga wat na du ka por ka ba hadin ka bangla dep kelak ka bamut jila ka jong jing im
hang ta kapor ngalai tila ke jong ke jing im hau jisu ban kum bala yalam ha ka to ka jing duai kum no ban priang jisu kum to thik ha ka jing jonga ngale bat kum to hiru baleng yalam kum to kum no bangayalam kum to thik kum to hi bat hadin ka bangala priang jisu tang hapo sita yeu ngala so thu ya ta ka jing kat ke jong blai bat hadin chip nai lele omla chu ban bar so thu hadu ngamudur ta kapon ngonga ka kan ne kapla pen klalong ke jing im ke jonga hadu kan ne ki parlok baro ki baya im ki kam ke basu ye ki ya thu khana biria ki baya im ki kam sobha kam life ke jai ngam bangsu nang ta ka jing im ke jonga bro si kata kaba long hat ka jing im ka bala du si kermen ka perthai kata por kala kala bak lebak hadu bangara keli man ka klip mat ka ka bakum kane na kami kata ka jing i bakat kata kum no bro si kata ka kam ke jonga ka long bangan im gini kam subha jonga perthai ki kam ban pej ki film nanta ki kam ka ban wat ki jing subha ke jai ndrei ka kan ne ka bala pen pher hadu kane kita bar khoj kim don shu ke jing bang ke jing im ngampat yo mat ngampat yo ke jing trei hau mun si ma khoj Rayo ikan nilai kumalap ya tu syakmat aduk kat no kata ka bor kata ka fus kalong haba ngisyong apo kali haki bos haki por ka ba klem padi opni yang mesti makoi kadon ka jingle rany ban ruai ha ka ba lejing lej ha ka bos badon tanggi bom ngai sudah re ta ka por badang wan ngi jing seng badang yo pediang nang konge jing tergi yo mesti makoi ngirwai ha ta ka por klem don chu Hacing le rany mar boleh kata kecing dorkat kecing boleh ke pena ingi bat ki briu ki bayi osngeu ki badon tak por ki laya butlang namar kata kecing dorkat jong boleh ka sorpas ka yai ka tuilem syakiru te lada nadu ka pasdang kelas ngap ha ngai kani kalau kecing mentoy na ka petai jong pi iwe pi baro ki pa persang kumno ba pin le banyak jing penim te hacu ka poru na ka pentai jong pi ki ba snap ya kani ka jingkren ka ba pi kuaru ban sim lem iki ni ki point ban yarap lem ki weipat ki barang telot ki bompat sung thu kumno ban yo jing pen im kini ki point ki badan kam ha ban ya thu sha wei pu wei baro badang wan chau trai badang kwa ban mat ki jing pen im bat ba ka long ki jing mentoy namar ka jingai kristan ke jongi kumal yos ngau nadu na ka baning kong kanum dei kumbalong haki por ka ba mensua ha ka ba ki pareng ki wan hakane ke jaka ke jongi haka baning kong ki hikai tang ban pule omdon ar light ki kerdan wala pas nang ta lapas hadin kata pat lapan kiu kerdan biang haka ba datho de hadin kata pat menta ki lami ki kerdan ba pero hadu bana poi si doctorate na GME high school bat kum ta ter hadu ki college nang ta university te ke jingai Kristen kalong hak tagrukom, kalong sistematik, mat kalong level by level. Te kumta, gane kalong gai kabang kwa na kabantay jong pi, kiba ngap ya gane bani simentalem, pada kerpat ya pi ba pin ngabru pin yai minot ban klik ya gane ka channel hak ba ngin ai kiwi padu ki jingkeren ki badon kam bah, pada kana kerpat ya pi ba kumba jisu ule ki kamba lengba jong ki senran haba ki senran lengba de ki ar teli ki dokha bat san teli ki kepu kumno ba ki samyo tu pajba ngara karpat jur basu bha lengba kan ke jing hikai lamla ban hikai benia haker kom ke badai ndrei bala shu ai tang de ki poin kiladon ke jing mut kiladon ke jing mentoy nak bantai jong ki wei pat hakaban yalami ki se ke jing penim ti hakane kapor na kalian jongang ada sut kemen bar kana kwa hadu kata-kata na kapentai jong pi koki para syekri utrai bab kini simla mi kana kabenta ban penyar ya ka ketien ke jong blei ban wan rai ki bruk jing penim te kana kapor nganduai na kabenta jong barar ki ba kwa na kabenta ban yo jing penim tenga kerpat ya pi ba pin snap na dusang hadu ka bakut jong ani jing hikai ban ba utrai dorong kat pat pi Antah juga poru na kabanta jong gitu ki bah kwamnya samlem syeki weipat kini ki poin kebang kam nganduai bau trai undor kat bapi papin yo e kaban yalam lemru ikiwe syaki cing penim tekan por ngina lech ki cing duai
haleluya ku try blay pa chung abam neng semikin try ngawan kan ka por ngaduai na ka bentam jong kito kiba don ni kan ke jing thmu kiba don kan ke jing mut kiba wan khaman chung me ka try ban wat ke jing panim lapan sngeu ke ni spotel ki point kiba ngila kren mer ngil ai kan ka por abapun kut kan ka por lengkot khendiat Nrei ki long kita ki mat pat kita ki maujam ban poi sya hima ka jongmi ai bori ki bakin sotho ban bakin nama examine ki atrai hakajuk kapor ngaduai syami atrai nak bentai jong gitu ki basotho iki ki poin bat ki baki kwa ruban nyarap lem ki wei kini ki poin sip hoteli ki long ki badon kam nak bentai jong ki bala khamsan bakin yalam ki wei pat long rakan pat ki atrai bakin ya samlem gini ki jingkai kini ki long khot jingkai bakin long to ki santali ki pu atli ki dokha ba kan yo ban ba kan ka tin ke jomi ko try kan yo ban tuilem ki wei ru atrai hakade ke jong jisu ngadwai pan puti tin khendiat amen